Ha ka jingïalehkai T20 World Cup hapdeng ka West Indies pyrshah ïa ka South Africa. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka South Africa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka West Indies haduh 9 wicket. Bad lyngba kane ka jingjop ka South Africa ka la ïoh ban rung lypa sha ka semi final. Katba ka West Indies ka donkam ban jop ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka India ban ïoh rung sha ka semi final. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka India pyrshah ïa Zimbabwe. Ha kane ka jingïalehkai ka India ka la tin nyngkong bad ka la lah ban kamai haduh 256 runs na ki 20 over. Katba ka Zimbabwe ka la lah ban kamai tang 184 runs na ki 20 over. Ha kaba ka India ka jop da 72 runs. Bad lyngba kane ka jingjop ka India ka donkam ban jop pyrshah ïa ka West Indies khnang ba kan ïoh rung sha ka semi final. Katba ka Zimbabwe ka la duh ban rung sha ka semi final. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka FC Goa pyrshah ïa ka Sporting Delhi. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka FC Goa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Sporting Delhi da 1 gol la not. Ha ka jingïalehkai Europa League play-off second leg hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Fenerbahce. Ha kane ka jingïalehkai ka Fenerbahce ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Nottingham Forest da 2 la 1. Hynrei ha ka gol aggregate ka Nottingham Forest ka tam da 4 la 2. Ha ka jingïalehkai Argentina Primera Division hapdeng ka Gimnasia pyrshah ïa ka kynhun ïalehkai u Di Maria ka Rosario Central. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka kynhun ïalehkai u Di Maria ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Gimnasia da 2 la 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Central ka la kiew sha ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Serie A jong ka ri Brazil hapdeng ka Santos pyrshah ïa ka Vasco da Gama. Ha kane ka jingïalehkai ka Santos ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Vasco da Gama da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Santos FC la ïoh ban thep lyngba u Neymar ha ka minit kaba 25 bad ha ka minit kaba 61. Ha ka jingïalehkai paralok hapdeng ka Mexico pyrshah ïa ka Iceland. Ha kane ka jingïalehkai ka Mexico ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Iceland da 4 la 0.